jog wong compare wong pir nga yang ili lang silu jog wong ki pramit biin kaktin jong blay kong ngin rong siya palaw ko jong u daga jing yaro bat ka yeng jong u daga jing kemen kajing kwa kajing thang kajing angnut kajing alang habangi wan siking jong try inwan daga jing kemen kajing aingo ngidon sibun kajing kajong ngidon kajing pang kajing stom kajing ele kajing kendo kajing em kajing simet nge kendo ngimlah bagin lan ni kita ba kajing thang kajing kalong habangi let chaka yeng kajong ublay ngikwa banyak mat kajing tingen ngikwa ban mat ya kajing suk ba kajing angnut kalong andang iwai kajing syakri ngikwa ban mat kajing ngerku kajing ublay ki prai biit kini kasi kalong kasi ke bakarpang ba ka assembly kelabuk ka Pentecostal Sunday katin jumlai ke tho ngi hadin jong kajing mi pat ko jong Jisu u Jisu ula em ula sa ani perthai saphus ngi bagi sanran ko jong u bar hadin saphus ngi u Jisu la kiuno chabeneng baulo kulari ki sanran jo uang ap kmi ngan sa pha yu mun sim bakhuj bar anda mun skhuj ulawan pi selong kenong phla ki jonga bar tin jong blai ko ang hadin bu Jisu la kiuno chabeneng chiphus ngi hadin haba ki sanran jong Jisu ki dan ka kamera ka bahneng kidang syong kidap kmilinti yak tak jingkular ba utrai ula kular shabun kiu shabeneng bar kata kalau tin jul kong hadin chiphowski ke jingkiu jung trai shabeneng utrai ula pha yu mesim khoj apeng jongki bar kadai kitu kebentar ka ben pulim ne kam ke pastol lenong ka baar ke khot iwe do sa ke beng i ka kamba ngi i ka bol jung mesim khoj ka pendap itu ka kamera ka bakini kini ngalong kini senran jung Jisu kidan kalau long revival ke bakrau ba kalau kapor ke bakarpang kalau kapor ke bakentang ke pendap yaki ke tin jumlah orang lapan penat itu tin kita lihat juki hakik tin ke babun jan bat ke bakham stanat kalau wat kiwe bat kibriu bat kiwe ki jatnyam bagari kapor jong jingli nyam hata kapor kiwan ki cakap per tin jumlah kong habau mesti makhut ulayo antrei hakik ki senran jung Jisu habaki ki yang banduai banyak ki suthu ya ki jing duai ki jong ki hakik tin jong ki lajong yang ngaso phala ba ngaso phalai ki jingle ki jong blai habaki ki duai tang sin duai ki brio lagi jong ki kintin ki sutho ek jing duai ki jong ki bar kelalong ke jing kerku ke bakrau ke tin jule kong ki hajar ki mesim ki jong blai kila ka bamut bagadi ka por kelapan kala khongpong ru ya ka berthei kadi ka por jong benteng mai bor ya ki sanran ki jong Jisu kadi ka por jong ka jing perkup bor ya ki kadi ka por ke baki ki yang kimi balik banyalap ya ke gospel si bakut jong berthai ki pra bi ne ke por ngam kran chibon chipang ke Pentecost ngi tip bha chipang jong ka hani ke por ngakwa banbu ya ka ngakwa banbu hani ke por ke jingkeli ke bangi nya pet ya ka bar ke jingkeli ke bangan bu ke bangi nya pet hani ke por kam ke nongrem kam ke pastor nong ke baar khat iwe dosa kolong ke ke khubor jong ke Pentecost yangi ngakwa ani ke janmit ngakwa ani ke no paiski ke bangin bu ini ke jingkeli hagro nut ke jonga ba jong pi ka ke kubor jong Pentecost yang apa ya pi ngila rakhi ke Pentecost ye bon tli kisnam uwe usnam uwan bateng teng ke jing rakhi ke jing long teng occasion ke bangi observe ya ka day of Pentecost bateng teng le sing itip ning su tip ngi su thu nim su thu teng ka ke mut yang teng ngim su thu ngi su rakhi ada ke janmian ngakwa unbu ini ke jingkeli ban ngangai ublai ula kran ningkong sayanga ula bu ini ke jingkeli ke jing em ke jonga ban ngapai sektin ke jong blai ngawat ke tin jublai ban jubab ya kini ke jingkeli ban ngangai kalong ke jingger khu ke jing em ke jonga kalong ke jingger khuru ya phi ini ke janmit ke kubor jo ke Pentecost yangi ke beningkong kamat ke Pentecost kapan kan mau ya kijinun kam jong Great Commission kata dia kijing jubab ke beningkong ke kubor jong ke Pentecost kapan kan mau ya kijinun kam jong Great Commission bangin jindia pek balai jong ke Pentecost ngatrai kan jinda bha bangin sautu ke kumno jong ke Pentecost ke bakmut kumno
himla bengin laj ka Pentecost kadai kajing sedang limba utrai Jesus Christ bau ai to ka Great Commission ka banyak ban Shem ha ka Matthias arpu pra khan riu Marcus khan riu khat san bong khilet ben pelong sanran khilet chi perthei ben pelong sanran je ben riu baro kadai ka tu kajing sedang ya ka sgi jong Pentecost kajing pha kapan kan mau yak jen kam jong ka Great Commission ka bau trai ula ai ke sanran ka jong u par kumjur ka har pateng hanga badapi yak tin jong blai kong hadin jong tak sposi ka bang pi mene bau Jisu ula kiu no shabneng ke er ka ba jai jai kalawan hapdeng jong kita ki sanran jong Jisu ki bab khmi lenti ki ba khmi kermen yak jeng thamai bor jong musim khoj But kabakam kong santam, hari commission. Kabakam kong santam do hari commission kalong ban penklan yakin senran ban pendep ka hukum jukan rat. Kata kri jing temu jong hari commission kabau try Jesus labu. Ban pendep yak hukum kabau try utrai kan rat ulah hukum iki. Ka hukum ka badan bor. Ka pelong ki senran bakin saki iki om tang samare juri hari syabok kot ka perthai. Kata kali ke hukum ke bau ibu. Bar ke bangila ke senran, kila ban le ban pendep, ya kani ke Great Commission ke bau try la ki kadai tang da ke bor ke jing rap chung mesim khoi. Ngai kang ko khubor yang ngabai pi para bai bi. Ke Great Commission kam thau ting ke senran yung Jisu. Ki har pateng ru hanga ba da pi. Kau try on kilet cipertai ya lap ya gospel ka klimat ka bangi pidang you try Jesus Christ kumnong pen ha gajing ka jongi kani ka Great Commission ka try kam ka not ka gajing ka jonga ba jong pingim la ban lai excuse ya ka himla ba nong excuse ya ka ngimla bagin ong kam day yang kam day yangi ka day yang ba ya pi ka bangi ngin pendep ya ka Great Commission ka boblay ula pha yang ba ya pi Kak tin jumlai kau ngilong ke jing syai juga pertai, ngilong ke melu juga pertai, ngilong ke city juga pertai, ki breu ki pet yangi, kata di ke commission ke bau blai ubu yang apa ya pi, ke banginya rap ya ke gospel. Kadi ke komen ke bau blai, ke bau tragis ke suah yangi. Habang irki ke si Pentecost ke penken mau yangi barok, ya ke jikit klik ke bau try. Ulah hukum haga Great Commission ke jong u. Habang iraki ke Pentecost, ke penken mau yangi ya ke ai ke bau try ulah bu. Ya ke ai ke bau try ulah temu nam ta ke jing ke jong ba jong pi. Teng kum ki breu ni ai ke excuse. Teng ki breu ni ai daw. Kam de yang kadai jong kita. Kam de yangi hari ngai thuat pi prang bi it ka Great Commission kada yang ba ya pi bingin pendep ya ka udon wi samlau kali ngai jing kali ka ba ba am ba jiok ban mat ta jing kali ha pun samlau kali ulong samlau bastad kali ni jing kali wong pastor wong la da pi la yap le syai ka tin jiblai gong sebishar ya pi ba yang ini yang khamat jing bishar jong blai ke jing kali ka ba ublai un bo ya pi wong ko bentip ke jing kali ka ba ublai un bo kalau ke jingkili ke ba kam ji perkhat da jingkili ni samlau kuli ngau la syai adalah yap yang khamat ke jing bishar hamar ke khat jing bishar tin jiblai ke thoi kata ke jingkili ke ba ublai un kali ya pi ngasi phang kal nga benjuba ngama benjuba bang tu Bong aku bentip ya kata ke jingkili ne ki kita ke jingkili ke ba ublai un kali yangi hato pastor ublai un kali phle jing seng ka no sien Hato pastor ublay unkuli kanong kimin sim pila penem. Hato pastor ublay unkuli nga kanong ngala ay siya kam gujong ublay. Hato pastor kedi kita kijing kili bun kili nga. Dan ya kano sin ngala pililendat ya ka Bible na Genesis rijing panpaw. Hato pastor unkuli ta kijing kili na ki ay kijing kili bun kili. Padang ta ngala dua ya kaman sin yang try rap yang ngam tip kum no banjubab inu samla. Bat ngadeir banjubab yo. Baru beli lu ai jing syai kalau nur jongang ong samlang ong ngam tip kita jing kili ba pibu pi ngam tip un kili ni pi tip raya ka way I'm no for sure ba 100% un kili jing kili ngai unum la jing kili
Kajing kali ke bau blay un kali ngai ke beningkong kajing kali ke bau blay un bu yang ngai pi kalong ya kajing im ke banga ai me asla je pertai mele ayu ya kaya thu yang a. Kong kata nganut banganong 100% ya kata kajing kali un kali. Melong pastor mele ayu kum pastor. Melong una hikai mele ayu kum no hikai, melong ukpa mele ayu kum ukpa, melong kakme mele ayu kum kakme. Pilong ke samla pile ayu kum samla. Pilong officer, pilih ayu kum officer ke office yang pi ya tu yang a. Kata dia jingkili ke bau blame kili yang a baca pi. Tak ada orang don ya ke jingkili bengin fulfill bengin pendep ya ke great commission ya ke jingim ke jonge. Ki pramai bi don ui beri ong don bon apa yang jingin culai tanah keding. Incupai habeneng. Bon apa yang jingin kin do ikipan sengat. Buan apa yang jingi ngin si tengah ke beneng bangin sebenut ngin sebabi balai ngim yo pan sengat kum bakiwe ki yo pan bo aka khat ke jong try. Coba kata kepor kan poi. Angin wat iladi. Ke jingkeli ke bau blai ubo yang api ke ai ke bapile ya ke jing im ke jong pi. Angin jubab simet-simet. Bau blai ubo yang a hanu ke bentah ke bentah ke jong a bangan pendep ya ke ai ke bau blai ubo. Haba kibriu ki pet yang a ki ine mu Jesus Christ hak jing em ke jonga. Haba kibriu ki pet yang a ki kuat ne banyak slok ban nga. Haba kibriu ki pet yang a ki ine em bagi long kata ke jing kermen ki jing ai men siem ki hak ki por jong ki kim khat ki jing e jong ki jing em ke jong ki. Kapan dekos kapan kan mau ini. Jak jinan kam ke Great Commission ke baar kamat. Kubur jong ke Pentecost. Ke kubur jong Pentecost ke baar kalong ke Pentecost ke ai ke jing kermen yang ini. Ke Pentecost ke ai ke jing kermen yang ini. Ki pramit ya bengi pai sti khat wengut ki senran jong Jesu. Hadin rasan ar prai utrai Jesu Christ ke tin bele shalom ke kamra ke bhaneng si shong hangta. Bat pitip nem tip begini ki khat wengut ki senran jong Jesu kilong ki breu ki baduk jing kermen. Kibreu ki bakuslai, kibreu ki badap shibun ki berkan hak jing mut hak lo nut ki jongki. Namar utu ubak kami libu blay ubangila but la lais nem tam unga but hak ti ki jat jong u ngila I ke yang kasem ke jongi ngila ki lok ke jongi ki khon jongi profession jongi ki kam ke jongi I but yu bu kam di blay mentau la yap la sanar prai u ngila syukum no mentapat. Hato unmi pat shisha ngila pai beng ki yang ke jongi ngila ong kum no. Ngan pai biang sikap pertai ngalong kumno kilong ki brio ki baduk jingkermen. Kilong ki brio ki baduk jingkermen. Ki kuslai. Ki menot ban mi syabar, ladang mi syabar, lese ki brio kin tip bagi nang bot jong Jesu lese ka jingya perukan ap yang ni. Marki senran perai biit ki de ki brio. Bot ubrio usa ubrio. Habajia ki ai ki jing im jing ki brio ka beningkong kawan ki de jingduk jingkermen. Ki jingduk jingkermen. Kini kesenran yang Jesu kalong kibriu kibru jingkermen. Hari ke jing pat ke jong try Jesus Christ. Pada ke jing pak ke jong u yang mesti makut hak sni Pentecost kibriu kibru jingkermen kalong kibriu kibadap dak jingkermen. Kibriu kibadap dak jingkermen. Kibriu kibi I ki kibadon dak jingkermen cekmat bat pendep ki kamram ke jong ki dak jingkermen kibi I ki jing em ke jong ki. Kawai kijing sisya balai bengir ki ya ke Pentecost. Kadi ke burom ke bakrau haduk kata-kata. Namai ke ai kijing kermen yang ngabat je pi. Ke ai kijing kermen. Kani ke sengi ke bengir ki Pentecost ke sengi ke ai kijing kermen yang ngabat je pi. Kabaya thu ingi syapang ke bau kijing tre ke jong bensim bau niu musim ko jong balai uyat uem udan bat ni. Hakata kamra ki don kini ki kenhun. Ki brio ki jong blai ki sanran ki jong Jesu. Ki batip yak jing sisha ka bakrau. Bala penkup ru yaki taka ya kata ka jingkular ka bakrau. Hari ki ap kemilenti on ki ap kemilenti. Balano kata ka bor kanwan. Bat kumno bakinle kiri kita ki brio kiri kita ki ap kiri kita ki jinglong ki jong ki. Hari ke jingwan hiar ke jung mesti mekoi kelapan kop bor ki.
Bat kani ke jing pun bor ki. Kelio ban mat ya ke jing kermen ke jing im ke jing ki. Jing shisha hoi ke jing shisha ke babun ke jing kenduk ke jong ki ke jing jia ke bakrau baki kelap kenduk. Hari kani ke jing pun bor ke jing musim bakhuj kalong ke jing kermen ke bakrau. Kelapan kelak kongpong ya ke pertai. Kepak balang ke bentrai. Kepak musim bakhuj utrai uai ke jing pun bor ke bathamai dak ke jing kermen ke ba im ke baki balang ke i ke jing kermen ke baki kinyat. Kani kan ke jing kermen. Kumnongi mentapat. Kijing kili ke basa. Kumnongi mentapat. Hatu habangi rakhi ya kini ke segi pentekas hatu ke ai kijing kermen em ngabat ya pi. Ngi inem kijing kermen ha kijing em ke jong a ba jong pi. Ki prang bi ngi ma kapor ke ba e ba. Kapor ada ngi pej ya kumba kalong mentah. Balesi kisngi banang sawan ha kijing ibriu ke jong ngi tang kijing duk jing kermen. Ngi tang kijing e ngi tang kijing jenjar ngi tinggi ki bangi ngimla perkat kumno nginja chaprang bar khamta magi di kisnem arsnem ki lele chedin ka jingwan jin ka khlam ni ka covid klapan kalalut chibun ki bar ki babun ki brio hadu manta ki dang sa hapdeng ka jingdu jing karmen ka jongki hare ka jing tmu ka jing trai ka khubor ka baar klong haba ka sni pen ka kawan ka jing tmu ka baar klong ban ai ka jing karmen yang ngaba jepi bagi ban mat ka jing karmen ka jing em ka jongi ka jing kermen ka jonga ba jong pi kam kut tang asla jeng perthai ka jing kermen ka jonga jong pi kum banget kam dei bang kermen ka bang i tang ka bang i ki khmat do ka jongi hare ta ka jing kermen ka bang i pe chelendet jong ki kata di jing kermen kata di jing kermen ki jing banget kata di jing kermen ka ba ai bor ki bang nya chaprang para bi ha bangang ka ndu ki jing em ka jonga habagin do jing ten jo hagi jing im ke jonga ngaju pai le di siktin jong blai de ondang pai sikaktin jong blai de hang tang yon mat ke jing kermen umasem khu uslok ukran uslok ro nut ke jonga u ai pat ke jing kermen ya ke mesim ke bedu jing kermen ngai pisem nem sem kata umasem khu u ai pat ke jing kermen ya nga ba ya pi preng ke jing do jing kermen wai ka bor ngi bing nya chaprang wai ka bor ngi bing la banyat ban chania ba u hagi por baro jong ka jing em ka jong u ka jing kermen ka jonga ba jing bar bi kam dei tang ka e bangi i ki khmat do are ki e ki beslenet ka bu trai u kularengi hangi asla je perthai ngimtip ka nong ingin nyat ka nong ingin em ngimtip ka nong lenti ki jing jirong lingkot ngimtip ya kata hare ka jing kermen ka jongi kalong kadon ka por ka utrai la bu yangi ka jaka la bu yangi ka yeng la thau yangi ka jaka jong ka jing sempat ka jaka jong ka jing kemen ba om dan chu ka jing yam om dan chu ki ummat om dan chu jing sosi om dan chu ka jing thangan ngim yam chu om dan chu ka jing yap om dan chu penyaklat ba kata ka jaka jong ka jing kermen ka bangi thrang para bagi ke jing doai ke jong ai nginum kermen tanggi ki jong hani perthai ring kermen ni tanggi ki ba sheladat ke bu trai bu engi bada balik gum tangi ok bor bangi asya prang kilang baro idan bi long kumia ka balang ke jongi di briu baru play ba iba iet ba bin selok ban khot ki nong shara je ka balang ke por idan ke sistem ka bajor ba ba ke jing sistem ji kam jam shu ba kana mi ke si kanang her kata ke jing pang ke jongi Barhawi kesin ikun ksio jing ila pun yang pastor i mei i kwa ban kendu episode 1 se shiyeng ban ngang la perkat ngong am sawan tak sipang ngadun kam ngan wan tak sipang ngala perkat jing perkat ka banang nya ai tak kali ban shiyeng jing i perkat si la sitom jor palat bang na poi hayeng jong i kalong da khongpong im sitom ngape ke khmat ji pu sam rakhi ngong mei ngong kai ba pipi kwa yang pastor ngakwa bi thu epi yang ngatip bagan ka met chunga kana nang jot pastor nganum kranchu nganum yang shu yang tanggoi pastor yang ngakwa pu jing dwai yang kemen kemesim jang ngai ta jing kermen bu try la bu yang but pastor ngashu up ka sngi balu try on shout yang I'm ready to go at any time yang ngakemen pastor ngami asngau shu jing pang ka met chunga yang ngami asngau shu kai ngai bitang ta jing kermen ka up ko pastor ngatrang da kalong kamon jumlai bu on shout yang Prawi ai bukum kata ke jing kermen kan tak ke nut ke mesim ke jonga jong pi nginum i tengki yang ni pertai di ke basel ke balai bu khaddo ka khubor jong ke pentekas ka penchlor yangi bangin trei ka kam ke jong ka khubor jong pentekas ka pen ai yangi ka penchlor yangi bangin trei ka kam ke jong ka kitab jing kam jing apostol Marsan sedang ke kitab jeng kam jeng pasal kuliah kalau nong kebaar kat baar ngi ish pang ke jeng pak ke jeng try ni bau blai yung mensim bakut
Bagi iru ne pipulia kam ke pasal lenong bakan nyau ke riu ngi belapan kala khong pong ru pertai de balang kataru ke deling ba jong mensiam bakoi ke jing tre ke jong ki ka jing tre ke jong u bar ke tin jublai ngi apai biang tin jublai ti khat wengut ke sanran yung Jisu hadien beki yo ban mat ki yo ban saki ke jimi pat yung Jisu bar kum ju ru ya ka sngi pentekos bau blai lo pen ko bor ya ka mensiam ke do nut ke jong ki kilai yo ban mat ya ka bor yung trai beki long ki saki ki ban tre ya ka kam ke jong blai bar ki babun na preng ki yapin ki marta ki bri ki bedo jingkermen kilong ki bri ki bedap jingkermen ki bri ki bam tieng shu ya ki jing yap ki bri ki bam tieng shu ya ki ai hari ki bri ki batrai ya ka kam jong trai kam jing tieng bagi ban mat ya tak jing shlur ban pendep ya ka kamram ya ka hukum ke bau trai Jesus Christ ula bu halor ka jing em ke jongki kindiat ya dari ngipet haki kam jong pastol ngi tu Petrus ngi Paul bagi senran ki babun ki senran jong Jisu kini banyak cibun ki jing e kile ban syak set bendi kile ban syak syok la syak len thamau kile ban mat ki jing pai ding ki jing ba preng ki jing lenti ki jong ki babun ki ban mat ki nong tu ki nong luti ki jing ma ki gentle ki jing ma na kamit ki jing ma ki jing lenti krau ki jong ki ban mat ki jing than ki ban mat ki jing slang ki ban mat ki jing shit jong kasngi ya jing kret jong kamit kini ki jing e baro ki nong ka daw ki bakin pendep ya commission ka blai ulo bo ki jing em ki jong ki ke kitab ki kam jong apostol ka thim ka jong ka kalong umen simbakoi barang ipuli ka kitab ka kam jong apostol ngin bu ya ka banganga saudai jen bangina bu ki kam jong apostol ngin jen dai ngin bu ki kam jong umen simbakoi ke thu ingi man kislah bangi puli ke thu ingi pang jing trai jong umen simbakoi ki kam ki jong u bat kum no ling ba umen simbakoi u trai ling ba ki breu ki jong blai ban pendep ya commission ki jong ki ka kubor jong petekos kalong ka penslor ngi bangin trai ya kam jong blai ki prai biit ya bangir ki kini kesi jong ka pentekos ki balang ka jongi ka jing duai ka jongi kalong bu trai un ai ka bor bi ban mat ta ka jing slor ka bangin trai ya ka kam ka jong u bangin trai dep ya ka kam ka jong u bangin chim ji kli kalau bu olor jongi ban pendep ya ka ngin trai ka de jing shlor om de jing artatien ngin trai ka de bangin su tho ba de jing kli ngi bangin pendep om de pen bor ngi dan de bangin chim ya ka ba ka de ka kamram ka bangin ngin le ngin trai ka de ka men sim ka bangin su tho ba de ka bor kalau bo ngi ban pendep ya ka kum ki bangin ngi de ban mat chibun ki jing e ha ki jing em ki jing ban langas ngi de ban mat jing ten jo ha ki jing em ki jongi ban gidi ban mat u gijing e wat ha bangi dei bingin ri ya gijing nget gijing ban yalap u Jesus Christ ha gijaka ka bangi ngidon kadang gijing ong bong gom ni ban ngit phi menjor ta gijing ong kasuk ban long Kristan ka e ban im kum Kristan kasuk yang ibangin long Kristan rega ba e yang ibangin im kum Kristan ki pra bi e kata gijing khot yang kamdai ke basuk yangi bangin ri ke jinget ke jongi kamdai ke basuk yangi ke bangin nyat bangin i ta ka dor jong Jesus Christ ka bangin ra ka gospel ke jongu bangin traded ke kam jongu ke jing tenju ke babun ke jing le ke babun mar baro abaki wei ki pet yangi ni ha bangin ra ngin pendep ya ta ke jing trai ke bu trai lo bu yangi hari ke jing tendu ke babun kadang di kon ibarat ibang lai stem siteng iba keli sibun mak jing keli bagi ji kai ri ibun ki ai habai de ka tin ke jong blai bat kham tam ka jing duai chaban thia chaban kin ba thia ba habin ba mu ji kai ban doi kham tam ba in chim ke jing ba mu ji kai ban doi ba yong khun duai ba teng teng i thai teng ka por i thai i duai suki duai e i duai kat ba mon ring ji kai kat ba im pat duai e yong khun pat long ta jing duai jing duai kam e khun duai jam de on dai la duai jam i duai kam e ting ta ong hoi kon labyang to pin bam ke jing bam padon wi ka sien ka banga ngalik program kum tu ngalik program sa balang ba jangai bangon phai lamit baro ile bam ja lu hian sa sanga ban bam ja bari misis le ban khat jai nga bi khun wan chong hajan an ap ta jan
ban ngang shukabri ka khamat kum tu ngapek ngamut ban bam ikun ye halai mommy ida di kham doi mommy ida di kham doi marhai la dangam keren la dang shus ngap kum tu kam dei ke jing doi ki bun ki bapet yang ni ki khun ki pet yang ni ki bai tri lang ki pet yang ni ki bengi kendu haki emlang ka sa lang ki pet ni kum bengi ngilong hatong i don mo ka jing shlor bangin trade up ki kam ke jongi bangin yo ita ka bor kam dei ka bor ke jongi kam dei ke jing la ji rei tang ka bor jung sim khot ka blai un pendap yang ni bro-bro ke bianya kali shlong ka por ka ba nga dwai dia banganya kali shlong pami na yeng ong try ba ai bang le pop banganya kali pisuk thu ita ka jing ki banyak kali bro-bro hakilang bro kadang ka test yang hari kita ki baro kadang ka test singi ka bangin pendep ika kam ke jong u ngim la bana excuse ring ha ban pendep ika kam jong u kam de ke jing la jing ka bor ke jong u ban ai bor yang apa ya pi ki prai bi ke jing khot ke jong ai pi ni ke jan mit kalong ai ha bangir ki ya ni ke sngi pentecost ai kan long ta ka sngi bangir ki re ai kalong ko kubor ka pen kan mau yangi ka pentecost ka pen kan mau yangi ya ta ka great commission bo jisu la bo yang apa ya pi ka pentecost ko kubor ke jong ka kan ai yangi ke jing kermen om ke jing du jing kermen ka pentecost ko kubor ke jong ka kan ai ke jing shlor bangin trade up ya ka kam ke jong u pada balik kom tang itu pingi ka bor bangin chakri u to ublain kur kui ngi ka por ublain kur kui ka balang ji piang ni na do kino shana ji ka balang ka jing dwai ka jong asung thu piran ka jong ka jikit kli ka jong pi ban trade up ka kam ka jong u ngasung thu piran ka balang ka jikit kli ka kam mission ka jong u ngasung thu sibun ngatip sibun ka balang ka jong pi jing trade pi ngadwai ka ublain kur kui pi kilang baro na do kino shana ji ka balang bar kum ju pi ki dekat ji ka balang ki pekerjaan ini project ki kam ki mission ka babun patutip pa ka jing trade ka jong pi wala daw no kim tip Rengi thui pi ublay ubalandet ubay I kada nut kemisim pi un kerkui pi haga bapau ublay un aibor ublay un kerkui ngi ublay tak buram ke jong u amen ngi penwai no ji syakri jong ini pon ngi basok lang ke jing roi ba shispa arphoi jing roi bishispa arphoi ne bathmai bishispa khatpra ne bakhamrim jing roi bishispa arphoi bathmai bishispa khatpra ke bakhamrim bar hadin joni ke jing roi ngaskarpat I pastor lam ku parling skor is pelat ingi jing ku penwai to wan men sim to men pen klan ki ku jat that jonga anganyo I de ka jinget kata kari baba ngi roi kum to bro ki de khot jing roi bishispa arphoi bathmai bishispa khatpra Nabakamrim. Tuan men sim tu men pen klan ki ko jatha jonga ai ngan yo I daka jingen kata karibabha kata karibabha kata karibabha kata karibabha angan yo I daka jingen kata karibabha pangan ino ya kari cloud rishi domba jing pang ya rushari ki jing snow pa jong ka
bang jong kaki ai sabang jong kaki ai sabang jong kaki ai sabang ya rushari kijing snobha jong kaki ai sabang ngasahaken rokum nong am baam jing shai kasi ngakwakan mi kasngi bakrau kajing job kalbari kajing job kalbari kajing job kalbari kajing job kalbari ngakwakan mi kasngi bakrau kajing job kalbari kijing snobha pertela jam jing bang jong kiladung om don basa kajing snobha tang ya roji sushun tang ya roji sushun tang ya roji sushun tang ya roji sushun om don basa kajing snobha tang ya roji sushun men simba pa milayalam real kun rumen barem yang aruto boten mami halen dikabaim halen dikabaim halen dikabaim halen dikabaim yang aruto boten mami halen dikabaim unjing pen pem jing jin jaru pen ba klari klau minong pento ngen ki batlon minong yalam bakrau minong yalam bakrau minong yalam bakrau minong yalam bakrau minong pento ngen
haki jing dabor ka jing ai dabor ka jing ai dabor ka jing ai dabor ka jing ai ya lam ya nga haki jing dabor ka jing ai hak bawai no jone kopor tu isne ko try kan rap men kurku iwi piwi benta ngelawan pendap kena no pais ngi kurku sakri ujang meru melawan ra man kopor hi boleh sang khobor lembak tin ka jang me batu ai jang ai dap yang dap kerhai ke jong Jesus Christ ke jing pa ka jong ble kupa bat ke jesla mesim khut jong ble kini kibro long lai hu ble bat ni juku ka jong ki kena buat ngi iwi kat ko lam ye don ni ka yeng ka jong me kum jur ba ka balang ka jong me bat ke ber ki pai ro ngai ba shakri mane me kadang sat lak per the dar me ta pam jukur uhi amen